Ka jingïadei jong ka tnga ha lyndet jong ka jingthmu ban pynïap ïa la u jong u lok, kata u Raja Raghuvanshi, bad ki nongpynïap briew ba la ïateh kular ban pyndonkam. Katba ka tdem halor ka jingjah bad ka jingshah pynïap ba shyrkhei jong u Raja Raghuvanshi ba na Indore ha Meghalaya ka la nang jah suki suki hadien palat 16 sngi, ki jingtip kiba kham sngewsih ki la nang kham mih ha ryngkat bad ka jingkylla kaba ym don ba khmih lynti. Haba ka tnga jong u nongshah pynïap ka Sonam Raghuvanshi ka la aiti noh sha ki pulit ha Uttar Pradesh bad saw ngut ki briew kynthup ïa u paralok ba la kynnoh ba ka ïaieit bha mynta ki don ha patok. Ki pulit ki la ong ba ka jingpynïap ïa u Raja ka dei kaba thmu lypa bad la pynlong da ka jingïadei kaba la kynnoh hapdeng ka Sonam bad uwei na ki nongshah kynnoh, ha kaba ka tnga ba kongsan jong u ka la mih paw. Haba pynpaw ïa ki jingtip ba bniah jong ka mukotduma kaba la pynlong ïa ka ri baroh kawei ban buh jingkylli halor ka jaka sah jong ka Sonam bad ki briew kiba don sha lyndet jong ki jingpynïap ïa u Raja, u Amit Singh, Additional Commissioner ka Indore Commissionerate Madhya Pradesh Police, u la ïathuh ba ka rai ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi ka dei tang hadien san sngi ba u dang shu pyndep ïa ka jingïathoh shongkurim jong u bad ka Sonam. Ka Sonam Raghuvanshi ka la leit ban pyndem noh ïa lade ha ka thanat jong ka Nandganj kaba don ha Ghazipur District ha Uttar Pradesh. U SP ka Ghazipur, u Iraj Raja, u la ïathuh ba la kem ïa ka na jan kawei ka dhaba katkum ka jingtip ba la ïoh na ki pulit ka Madhya Pradesh bad la buh ïa ka ha ka One Stop Center, namar kane ka kam ka dei kaba ïadei bad ki pulit ka jylla Meghalaya. U la ong ba kam don kano kano ka mukotduma pyrshah ïa ka ha UP. Kumta ym shym la kylli jingkylli ïa ka bad ba ki dang ap ïa ka kynhun pulit jong ka Meghalaya ban shim ïa ki jingtohkit. Ha kajuh ka por haba ai jingtip shuh shuh, u Additional Commissioner u Amit Singh u la pyntip ba baroh ki riew shimet kiba shah kynnoh ha katei ka kam la kem noh. U la ong ba la kem ïa saw ngut ki riew shimet na ki bynta bapher bapher jong ka Madhya Pradesh, ha kaba ar ngut na kitei ki dei na Indore. Kine ki briew kiba la shah kem ki dei kiba la tip kyrteng kum u Vishal Singh Chauhan, u Akash Rajput, u Anand Kurmi bad u Raj Kushwaha. La ïathuh ba ka Sonam ka aiti beit ïa ki jaka GPS jong u lok jong ka sha ki para nongshah kynnoh katba ki dang don ha Sohra, kaba pynsuk ïa ki nongshah kynnoh ban bud dien bad ban poi sha u Raja. U la pynpaw ruh ba u Vishal, u Akash bad u Anand ki leit sha Sohra ban pyndep ïa ka jingthmu ban pynïap ïa u Raja. U Singh u la pyntip shuh shuh ba ki pulit ka Meghalaya bad ki pulit ka Madhya Pradesh ki la ïakren beit beit ha kine ki 15 sngi ba la dep, ha kaba ki dang ïatreilang kumno ban ïoh sei madan ïa ka jingshisha kaba don sha lyndet jong kane ka jingjia. Ka kynhun ba tbit jong ki pulit ka Meghalaya ka la ai ïa ki jingtip ba kongsan bad ki jingtip ba bniah, kaba la pynlong ïa ki ban pynkut nia ba ka Sonam ka dei ka nongleh kam sniew ba kongsan ha kane ka jingjia. Baroh ki nongshah kynnoh ha katei ka kam la kem ha ka miet jong ka sngi U Blei, katba ka Sonam ka la leit ban aiti noh ha khmat ki pulit ka Ghazipur ha ka step jong ka sngi nyngkong. Na ka liang u Vipul Raghuvanshi, u hynmen jong u Raja Raghuvanshi uba la khlad noh, u la pynpaw ïa ka jingkyndit, ka jingshet kylla bad ka jingkulmar jingmut halor ki jingjia kiba la jia. U la pynpaw ba um tip ïa ki briew kiba shah kem mynta haduh ba ki kyrteng jong ki kin paw ha ki lad pathai khubor. Hynrei u la tip ïa u Raj Kushwaha. U la pynpaw ba u Raj Kushwaha u dei u nongtrei jong ka Sonam bad la ïathuh ba kitei ki arngut ki ju ïakynduh beit lyngba ka phone.